Kasang Hinyo Tribute Council Northwest Castle District terpah daga jing tho chau sim jong ke man kla ban dawa ban pinstom yaki mendari ki bon thang nga bat punjat yaga mai mariang hagi lai klik snang ki bahaba po Eastern West Castle District kata ka snang yang dai wa pipa bat lau hu leng kamjur kalau ujar yo sim halo ka jing jamti jong wei nong thang nga yakoi kalong tabi tangi nagaliang ka New Tribute Council Northwest Castle hakani kasi ka bamantangi wan ya ka ban kendo bat ban ai da ka jingtha ha khmat ka jong u deputy commissioner jong Eastern West ka jong hang ne ha po mairang ka jingthmu hi bat ka jing angnut hi jong ka seng ban wan bo ya ka jingtha kalong halor ka jingdon jong ki bar jela ha ki than nyangdai wa pipa bat lahulen sethi sejan lumdam kepada border bat Karibhoy district kajingdon jong kini karni pali kalong ka ai ke bangi nagaliang jongi kum kaseng nginum laban pediang bat ka ai ke bakini ki karni pali ki don hangthi kakam ke jongki kalong ban penjat ya kemai mariang ke jongi kini ki karni pali ki don hangthi hak ban nagaliang jongi kum kaseng ngila sekhi del gi jongki khmat hak arpusan tarik jong unailur mentau usnam hi ngila sakhi hak kebaidai bat kajingdon jong kini ki karni pali hangthi hapo kithan lumdam nagalian jungi kum kaseng ngisngau ban penpau hakmat jong pi ki pajba nong snong jong ka district bat kerpang jong ka jalam khela hi borok kawai ba mentakasngi daga jingtha ngilawan ban bu hakmat jong uklidu jong ka district administration ka jongi hang ni po mairang bat ngila dawa ban sistem mardor ya kita gidekhar dak ba kidai ban mino bat kumjuru bakini kita khar kila penjat ya kami mariang ke jongi omtang baki penjat ya kami mariang ke jongi haka arfusan tarik jong nailur nagaliang jongi kum kaseng bat le si nabdiang jong pi kum ki pai ba no sisnong borok pi ileng ba kila pathai kubor ba udon uwei ukar ni pali ubale menle doktor jokot ya lade da ka ba ule menle ban penkot ya iwei long kemi na kajing pup sen te nagaliang jongi kum kaseng ngilabu ya kani ka jingthok menta kasi bat hagab dei bat kani ka kam nagalian jongi kum kaseng ngilabu ro ka jingthok hakmat kibor jok an bat police department ban pensitom ya utai ubar jela bat ubari ubalawan ya ka ban le start bat ban le ak men le kum u doktor tikai ka ban nagalian jongi kum kaseng menta ngiwan bat kata kalong ba ngi dawa ya ka bor jong ka district administration bat dei ban simkhia ya kani ka kam bat ban weng no mardor kita jadi khargi ba penjat ya ka mai mariang hangthi haki thain wa papi nyang dai lau huleng bat lumdam bat kentang yawai nagalian jungi kum kaseng ni maham ya kita ki briu ki ba wanra ya kita ki barjela ki bedai nakadok kasnam ke jongi ki bedai ki paradok parasnam ke jongi ba phimdei ban aimsim lani phimdei ban penslur ban wanra ya ki weipat ki bomdei nakadok kasnam ke jongi ban wan ban buhai snong siakan ka ri ke bai ke jongi bat kerpang hapo ke district Eastern West nomor kini nolor bakiwan ban bela ban si ban tre ban kata ban thang rang ban penjat ya klau hari kiwan ban sanctionong ro hapo kete kathan nagalian jungi kum kaseng kita ki dekhar kim don ki kot ki sla kim don ki NOC ki babiang nagalian jungi kum kaseng mata ngi kentu ya ki bor jong ke snong ki rangba snong ki nong kit kam snong ba pher bat kerpang ya ka district administration badai ban simkhia ya ka ni ka kam bat hakajing ya kendu jongi mata bat ubisi nakaliang jong usno khia ha bade bat kane bad ong ban nakamta kane nakaliang jong bisi jongi hang ne hapo merang usak sim khia ye kane ka jing thok ban nakaliang jongi kum ka sangi labu mata bat un shong meeting kloi ban perkhat khnang ban le ya badon kam ya hang ni singi ba menta nakaliang jong choice hadin bakala lek banjurip hakti ke jaka na kamenta kini girkhar buwan thar nga hakti ka jaka kejongi pada kaju kupor mana kaliang jong tik dekhar kila thombor ikwi kolong kemi bat na kaliang jong kolong kemi kala ai de FAR spo thanat henry hadin ba pulit nila lekem da mangihi nang ti ni pos nong janjor pon walakau so walakar lalit ida mangihi ban penkam hakti sngi henry hadin katu kan sngi butur khar ngi jukte pola lait po thanat
kani kalong ka message ka ba na du kutuk sigi ngam don kata ka mesim bercania ya polis department ngalari pong lupa ba kanu kam ka ba ukhasi jongi utung kui kam baret usa hapu thrat de bunai Henry yu tu dakhar uladot kat kini kam ba ulah jerong kejat ya kani ka long kemi pelale men le rukum doktor tok ban aknung semar hakti gejaka rei tang arsngi ngabana butu dakhar ulalai Jadi ka persat ya mesim jungi pardo persnam bat ka persat do igangi mesim ya yingi mungkin ngalam ko laj kem hak tu sngi bat ngaparu ka mesit cheki lada kinam kam ngin kam hidemangi bat lada uni udakhar unja ka ka polisi department ka hapsim hi ka jingkit kli namar ngi nginum sya dalele ru bu un ka ki imlang selang undon kumi tu kam sneu namar balai udakhar hi bolong ilegal napo nagiwi pat gari wan thombor perdo persam kejungi dak balik rukum doktor ka polis department kena shimsting ban pelaju bat ka pensat ru ka mesim balada dukhat juga beri jongi pat de ule ti kam berit ru handu syaset hathanat de gimnai be kendon ain du kiba juat ban penhap kendon yu tenang kata kadang ngapatha yaki kam laim kam sesim kejingit kli longkat balong dia kat beja ka HWC kalapan kre namar ba sestin kan hiar hakati gejaka ban thang bet bajing bersam ban subom bet kat pasyakaan namar ba ngin yakren dun jingmut kan sing ngilai yakren ba kan sing ajingmut sa ka surkar jela sa ka polisi department ban si kli jong bonong sensyar ban mentaru kade gejing respect jongi yo kli du jong district ban ai rejing kan ada ngadi jing tho begini dekhar tharga kedeban weng nok nak kata kejekan bat ha jo por bakni kur kom tharga khani ke district ke jongi kam desu pan ailat namar bak jing srap menti ke jongi kini ki malik khasi ke jongi ke bedagi ki ba ak kum ki manager ki ak kum malik he hande ke banemi ki ke sarkai ni ki sim kabu pan ban kim sliawat bara da ki dekhar ke banabar ban thombor kini ke jabru ke jongi tena kata kata ngapak ke message ki ba makir sangeno lani pin kwa be tengko ni hagno por teknik tin ku disebut